Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing ang nuat jong kipat ba nong shnong kathan Sinduli West Khasi Hills. Ban yo no e kajaga sumar kababaha lani ka PHC shen kan sa udlong hakba minta ubnai an sasdang no ban pentrei kani kajaga sumar. Ya kani laong do uba Methodist dekhar MLA ka motion rut kajuk kapor kum menteri sarkar habakran bat kilat pathai kubor ha sngi tho dieng jong katayo hadian banakalyang jong u haringkat kirurang ba kilong kumi katika than bat kitrai jaka kibla ais ngobha kila yalit ban petlang bat katanat ka kot ka khya i khati jaka ban ailan no i kontraktor ban sedang i kani ka jingtrei bat ka jingpentrei kani ka PHC hangni ka jing ang nuat jong ki pat ba jong kani ka than ya kani ka PHC kadai kibla slam ha bat ya kani ka jaka la IT ha katanat ka kot ka khya na du usnam a ja khatar bat ha ka tu ka por na kalyang ki rang ba na ka por sha ka por kila yai bud dian bat kala don ru ki por bangina sngodu jingkermen lesi bangim yo shu ban shnai kani ka PHC hendai hausnam arhajar arfusan la yo eka sanction na kabenta ban sedang no eka jingtrei ong uba Methodist ule thuru ba ka sanction ka bayo akolong phrak lur tam kenthop ban shnai ka PHC bar ke jakasa bar ulong ba kumno hauni ubnai leber an sedang no eka jingpentrei ya kati jaka bante ya kati ka PHC la ais ngobha da ka meiet lebina kharbani kabadan kumba san ekar bat kabadang habru hapo kashnong tum katkum kajinya thu jong khoning kong kame e lebina uba Manik Singh Kharbani takut nak kumtu mata ada kecing rap jung kam jung ngi wan hang ne bagi nakaliang jong ka health department ke engineering wing wan ban wan page kene ka jaka ban eyeline no iki contractor namta ban stang no ekene ka jing tai bere kene ka kam jong ka PHC hane hapo ne Sinduli nakaliang jongi kumki nong song sinong jong kene ka dong ka than je jong kene ke area kiri orang ba bat kilong kumi ka ne ngiawan lang menyadon lang kum kadak ka ba ni pun pawe ta ka jing sokmen ya kene ka jing yo ka jungi ban sedang ban train ya kene ka hospital nama de kene ka jing aunut jong ki pajba jong kene ke area nam ta kene ka pasi laslam ba bat ya kene ka jaka ngil IT saka health department nadu arajar ka khatar padadin ka tu kapor nakaliang jo ki reurang ba kamdam kini ki reurang ba ki beron lang sini sidin chunga nakapor se kapor ki le budin ki ladon ru ki por ki bangil asodu jeng kemen bale se nginum yo shu ban sinai kene ko hospital kendrai mentau uson usnam arjar afusan ngila yo eka sanction namta bangin sedang no ekene ka jingtrei ban ngidap nakaliang chunga kumu nomi khmat jongka neka constituency motion run apan pawe ka jing songu kamtam yo chief minister bala solam ya ki jing pat ka junga bat jong ki nong song sinong jong ka than bat kumju ri health minister iba wailat miki shala ibala solam bat punyo ya ka jing sanction nam ta ka PHC ka jungi bat nga ai ro ka jing fublai ya ki noktre ya ka health department nadu ki noktre jo health department nang ne na West Khasi Hills DMHO but noktre na po Shillong ro di director but ki noktre ki jong ka health department ki bale dan talang ka ba ban pun urlong ya ni ka ching ang lut jong pa ba ki no song sinong jo ka ne ka than ka chung ban ngaso ro ban pun pau ka jing sungu kam tam ne ki ni ki try jaka ki ba don lang mentang ne ki bal ai ka ni ka jaka ka ba he ba ibet ke ba ibyang namta bangin yo ban sinai kani ka PHC boleh nak ku do ya ka kur ko jongki bakil ai sobha kat kani ka kat kani ka jaka namta ka jing bha ka jing miat jongki nong song sinong hi jong kani ka area ngai ku boleh ya ki nak liang jongki nong yalam jong ka sinong jong kani ka area hi borok ko bai ba kamtam jong ka Sinduli ba jong ka sinong tum
ki bale don lang na kapor sa kapor bat ban penbit ban penbiang nam ta jong kini kijing don kam kijing jong kani ka jaka bat kijing ang lut jong kinong song sinong jong kani ka dong ka kan nu ka ka sanction ka bang yo nam ta kani including ya ka ni ka main hall ya kani ka main hospital jong ka PHC bat ki kat ba kini quarter ki ka sanction ka ni ka ba prakro tam ka yo but ban stang ya kani ngej bam tau panai ma chi kumbang ila ekran men ne bat ki engineer bat ni contractor ki bala yo ya kani ka kam bangin yo ba stang no man tau panai ma chi kum ba kani tiu ban wan hingin stang no ya kani ka kam pat da tikna na man ng ai plus adin nga train sa yo adin machuara ka remontar ka la janglong kumasan agar right lumala dengan dengan penpau ya kajing semua bakrau ini kan kami sa introduce ba de MLA juga dengan time kaju kapor de minister tegi dan bok kajing long minister jo maria kiu ka tang mas siu la pen mi ka kubor bo ya kan de jaka kabangila ai na du nam ar jakat ar kabala sakut ba ngim don yikan mensu dai hak tu kasi kami man puja kubor ba ya kan de jaka sokul sei no kubga PSC mat maklatib ba sanction mul malak long rakur ki hospital kuatan batu ke ju kampi te ngamdon mun ong ai ke tak loi ka ding sungu pangin na trai lang kham tam ki kadang ba snong beton sau dong ni ka ding chika ka ji khu jungi ka long bangi ai yang na chika long na manta jing mut toy jong ka dong than pat ka ni chika baro sang mat baro sekitar ni don tang loi ka sub center hang tai ta kamla penyarap ini dari mentang community jing don juga dia PSC di jing sumar kilong makamnya pat kamla mayo aja sumar itu te nga khpat khamsa mang ni por bangil ai kan ni jaka banang kalian government kin sau pha ban perkhat le mi man ai kinu du kam pi be dei ba na gila ba trai wen an ne kat ba song ka jing la ju pi te ngam don ei ku ba sibun ya baro ku be ton lam ni ba kermen ba ne kam kan sa job ba yo ji men ha ta ko